sampai piece kani ka program but tingin ni lang maniaro at mani ka kerteng ka jong try ulang sim but try ulang tamo ubade banyo i ka program ni ka jingiaro but ni ka jing mani tingin ban mani yo try kani ka por hashabang inyo asnawi ka kitiyan ka jong Blei. Before your presence to worship and bow down, you alone, our God and Savior. No one can compare to you, Lord. For your presence to worship and bow down, you alone, our God and Savior. No one can compare to you. Faithful.
Because of who you are, I give you praise. Because of who you are, I will lift my voice and say, Lord, I'll worship you because of who you are. Jehovah Jireh, my provider. Jehovah Nissi, Lord, you reign in victory. Jehovah Shalom, my Prince of Peace, and I worship you because of who you are. Namarkay melong, namarkay melong, kapurong shamitray. Namarkay melong, narwayaro. Namarkay melong, kan kentila surbanong, traingan yay manin. Namarkay melong, Jehovah Jireh, lane open down. Jehovah Nissi, try me and shine to joy. Jehovah Shalom, siyang kajinso, bagyan yay manin. Namarkay melong, namarkay melong, namarkay melong, na ay kapurong tribe. Namarkay melong, nanwayaro. Namarkay melong, kan kentila surbanong, traingan yay manin. Namarkay melong, Jehovah Jireh, lane open down. Jehovah Nissi, try me and shine to joy. Jehovah Shalom, siyang kajinso, bagyan yay manin. Namarkay melong, Jehovah Jireh, lane open down. Jehovah Nissi, try me and shine to joy. Jehovah Shalom, siyang kajinso, bagyan yay manin. Namarkay melong, bagyan yay manin. Namarkay melong, bagyan yay manin. Namarkay melong. Yay, oh, you be a God, Jesus. Melong, melong, strong. Melong, sing, try. Yay, you jingngeit, you jingiasyllok. You be Jesus. Oh, yes, Lord, we thank you, Jesus. Oh, yay, oh, you be a God, Jesus. Shemir, kapurong, shemir, jingiasyllok. Shemir, jingmani, kanya try, Jesus. Namara blame along the crowd, I'm here try. On the over come, I'm here try, Jesus. Yay, got shemir. You could jing your roy, you could jing money, you could jing panan buram, kanya try. Yay, mo yame, Jesus. Amen. Kaburam bat ka jiro ni U Blei hagani gapor
ban wan pat chepi ki paralok beit ki bala ban yo snawi de ke jingikai i briang sobha ha ke kerteng ka jau Jisu kan long ru ka jingkar khu lada pin bu e ke jingkar mau ha ki jing tho jopi ki khot Bible ki bala ia kaban ya rap babin shem na ke e bala kren ha ke ni kapor ka benta ka bangini kren ka dei shapang ka jingngeit U Blei in seng nong rim na ka shiti shiki Hebrew ka lenong ka bakat way ba ka dukhat ka baning kong handu ka ban riu ya menta ki benta ki babut jom ka dukhat ngin say one pat shapi ban ya pusan lang ya ka haki way pat ki episode jong ka ni ka jiala ka benta ka bangi yo i hang ni Shapang ka jingngeit U Blei ngin ya pet menta ya ki katu ka ni ki badai shapang ka tim jingngeit batru ya ka bor jongata ka jingngeit batru ya kata ka jingmi na kata ka jingngeit ha ka bangi la ban pendon kam halati Hagabaya day ba kani ka jingngeit U Blei ka jingngeit ka U Blei ka jingngeit U Jesus Christ bat ka kamba ka bami nangta kalong ka bau briu umla banle kata ka jingngeit U Blei kala banle ka jingkali kalong kay kani ka jingngeit lani ka dan ji pera you ka jingngeit bat ka jingkermen ka jing batai kalong ba ka jingngeit kalong menta borabor ka tray menta faith is now kalong menta kat ba ka jingkermen kalong lashai ba ka donru ka jingngeit jong Thomas ka bagi khot ya ka jingngeit ondala yo i sange tikini ki lightly ki jinga per jo ke jinga ya menta habang ini kren penman ngini pe ke e kita ke jinga kabalong menta kabala ban wandra ya kabom lalong bakan lalong kabangila yo i na ka Bible ya ka jing pray jong ka ne ke jinga ka jing kali ka banengkong kabala sepi laban kali leni ki way pat ki laban kali kumno ngin nge ha ei ngin pensyong nong rim ye ke chinge bon sin ni snu tanat ban kan tu kan pa man yislok ikibre ban juang nge henry ke chingkali galong kumno ngin nge ha kanu kuru kom de ke jinge ke try ke juba bangyo i naga U Blei ka yutu ba ka jingngeit ka jia da ka ba yo snow but ya yo snow ya ka U Blei naga Rome si Paul nong khot ba khan nyo ka jingngeit nyinget U Blei da ka jomu walang yo iyo ningim yo i henry nyinget na marka don ka U Blei ka ba tu yangi bangi day bange kanu ka jingdon kam baru Blei kanu ka jingdon kam ka jingiam ni don kam ye ka jingngeit ka ban pensyong no rem na ka U Blei kidon ki jingngeit bi kidon ki jingngeit hier pateng kidon ki jingngeit waru khasi kharau don la ka jong ki jingngeit ke jing blin ban nget bi iki eke ki bangi la ban nhiều ye ki ba ka ta kam long la de le kum ta kam long la de long kum ta kam long shibon ki ba kom kita ki long tan ke jing nget bi ke jing nget ka kom ke U Blei ka wan ra ya ke jing peniam bat ka wan ra ya ke jing kerku ngatuan ban challenge lani ban ye tu ye gitu kibam
don jingngeit ba pidai ban ngeit namar ka jingngeit Lada plus bat ka kine U Blei kawan ra ya ka kamba ka jingngeit ka don ha ka donut ka jingkermen ka don ha ka jimut lani ha ka klik kumta ni snotu ba ka jingngeit jongi ka day ban long ka baskan na kum ka kine U Blei ba ontang da ka ba siyo snow Henry kan runga ka donut bat kan scam ka donut bat uji suang lada pingat ka donut klemat tin kan jia kumba pingat haga gospel jo Marcus ka lenong ka ba khatway ka de khat ka ba arfu lai bat arfu sa uji su uhikai ki senran wang to yo ka jingngeit U Blei balai namar mentakeski uyo iyo ding gambar oba kisla ke jernam ulai watso shom na danso namar kamde ka ayom ban seiso bat ngenge kadai ke jingikai ujisu ke senran bat yanga yapi kumno ban nge bat ban krenda ke jingai yo tau ding ubam dai ban seiso habo dan so ule krende ke tim yo ke jingngeit de ke bawang na do menta onam dan shu ban bam so now new di hagaski babut de ke yak biang de ke chu kalenti kisen ran ke yo iyo tau ding baw le yap ter khom na do ten rai bat kisla bat kitnat bat kemet ba bat khom tau la long ding ten ram kilo hom kan rot Udah ding ulaya, Jisu pai siki, wang to yok ye ke jingngeit U Blei. Barkai kita ke jingngeit U Blei, betai biang hakani ka gospel yo Marcus kat wele non kat ar po lai bad ar po sao. Jisu lang to yok ke jingngeit U Blei, lada pinget kan ar te tina kat donut. Ke ei berpikiran kan long. Ke ei berpipan pinyo. But ke ei ka berpingat pin priang ye ka. Ke jingngeit ke dei ke jing snow scam ye ki ei ki bom yoi ong unong talk ke shiti shik Hebrew. Ke dei ke jing snow scam ye ka ta ka bangi kremen. What langim yo i jingngeit komba ngiyo i. What ada ngim don jingngeit komba ngidon. Ngani tui pi ke experience hakaway ka por katbaw blay ula krena ka donu chunga hakata ka jing don kam ka banga don kam menshua ngadon way scooter ye ki banga junya la I present the way banget but aga jingduwai jo ka kam ngadon kam ye ka kali but kata ka jingngeit jong ha U Blei ka long bangadai ban yo ita ka kali but ngadai ban nya ye kam wat ada kampat don ngala posni ye ka ngashong akmat ki kali abadon ki driver ngapusan ngaperkat but kumno ban nya kumno ban yo ye ka kata ka jingngeit kala pun hakapla po jong ke jingngeit ka bangadon ado bangay tu ilo bangan sa yo ye ka nation shen kalong impossible yang but by ilok ru is go to ika ka bang grand kalong ka bom la lo and break way ka ski blay la play ka lot ngala yo ya ka ta ka kali but ngala sedang no hi ban nya haga ta ka step but ngala la ban penon kam ya ka kani ka jingngeit kani ka jing scam what aba ngam shom yo i
Wat abang a pet ye ka bang account chunga kama ban kwat ye ka bang a donkam. Wat abang a pet ye ka income chunga ka bang amla ban yo ye ka daki post membru ban yo ye daki kali Henry kata ka jingngeit kala confirm ka donut bat kala jia haga bapau bat kunta nadu kata ka por Blei yai kerku ka waidin ka waipat ka kali ka bangala ban penunkam ngadon de ki 1,000 ki kamba ki bau Blei la ni hajar ki bau Blei la le haga jingem chunga dakani ka jingngeit tang baya menta ngan kuchwa hanta ban ye tu ye pi sepang ye la de haga ministry pat haga we ka por ni ken mau la khot nga ban tuai we briu bala don haga ICU but adin bala de tuai ing asem gila yam jaumat na marba kila du jikerman Henry kat padang bu ikti ban tuai tau briu bam snu tu briu shu ala pulei ka Bible dak ba pulai landet ya ka but adin ni tuai kan san men si U Blei wan ka donot banong new briu im but onamia ngala yetu akitai bhaying unim onamia but adin ka tu kat ni tayo shisha ula yo ban mi na hospital but ula kia kiton kita ki jing ma ki jing sham ki ba ma pilu pilaban ngai ba pilaban yop diang ya kata ke jing kerku jo ke jingngeit ka bau priu na shu Henry ke jingngeit U Blei ka penla ni pen ani ka point ka ba ar kum nong in tiep bala thau ye ka pertai ha ka pertai shibon ki bala dan in study in pulei nado class nursery hadu bakut jong kata ke jingem jongiru ni nama ban skong tulot kum no la palong ye ni ka pertai hakano urukam kum no kini kimi but kum no kani ka chia hadu menta wat ginong wat penia iki klur jong ka sai beneng kidang ye wat kani ka jing wat penia namar badon kam ban wat ye wat de ki hajar snam menta pen ban na ka Bible ngi yo tu haga Hebrew katwe ar da ka shai gom ni sngoto baya ka pertei la tau ye ka da ka ktinu Blei da ka jingngeit but kunta ni yo iba ka Bible ke ye tu kum no la tau ye ka pertei da ka ktinu Blei ka bau Blei ula kren U Blei Ukren but men same ba koi ba ki alor ka ushim ye ne ka ktin bala kren but upalong ye ki a baro U Blei uktin but men same ba kut ba kren pa U Blei pa Blei kon Blei men same ba kut kine lai how way U Blei kila tau ye ka pertai but ye ka ni da ka jingngeit ni tep bala tau ye ka pertai da ka ktin U Blei kum no la tau ye ka nong to si Hebrew wang ni net bala tau ye ki bom yo na kita ki bapa kaski kamdan men shwa habo Blei wang long ji shai kalong ki klor kim dan men shwa habo Blei wang long ki klor kalalong Karengkau kam don men shwa habo Blei wang long karengkau lani let it be dry land kunta kami karengkau kita kidai ki jingngeit nagaktin ka U Blei ngingait ya kata ni yo ka point ka balai ka kongstisi ki Hebrew kat khot ka balai ka ka jingngeit u abel bat kat kongstisi ki Hebrew hagan khot ka balai ka bau abel ula aingo U Blei de ki jingnya bakam kor ban yau kan ka jingngeit jomu
ka pla bau long bo hok wat abo myo U Blei o ai ngo U Blei U Blei o da pla ba ba ye ki jing ai jo abe bat ka ni ka dei ka jing ai jo ka jingai ki nuksa ki don kato ka ding la ban pen I pi na ka Bible kum ka jingai jo Abraham habau la aji kinyaya la ukon la lumoria da ka jingai bau blei la pen im yo kon jo Isaac bau la pen dap yo lang kenya ban kenya jo blei bat ka ta ka de ka covenant ka bala pen scam ya baro ki jingkular bau blei la kular yo Abraham shua ya kata bat hadin haduk mentala pen scam hagata ka jingkenya ngiyo isu kata kadai kajing penkesan kadau Jisu ya kajing ai ke kentai Adam li la plaba bahado Jisu dan kinong duai kibong try long kum kentai ba ai Adam li pinom la ban long kum kentai Adam li nganam la bun sina bangi ai syaga kamjo blei ni hapan de pet ya ka wallet jongi ka pos jongi ke ei ka baritam na katabadon ni ai U Blei but kani kariu kentai ka ai lut baro ka bagadan don Yesu baru Jisu wang ke jing ai jong ka lalong bab yang snobha Henry ki wei pat ki ai na ka batam ka balwet ka basatam ni o I ke jing ai kabala yo tu ang nispan ke jing ai ka Mary Magdala ka babhantam ka dabi lava star ka ai de ka jingai chau Jisu ado mo Judas ula bishni wong la da di ka ni dang la ban ai si baduk ka ta ka de ka jing ai jong ka Mary nang tayo I ka jing ai jong ka balang ban nengkong hati kam di apostle hado ba kila di ka bri di ke cakap ke ying kesam wan ra shek apostle bat kele bam lang kele di lang hadu ba la yo I ka nuksa jo ke jing ai jo ke jinget blei la kar ko shikade nang ta ka Bible yo I ke jing ai jo Cornelius hadu bo angal the one ban ongo Cornelius U Blei ula ken mau ye ke jing ai jo me kata ka dei ke eke ka bangi crunch bang ke jing ai ke jingai ka jing ai John ka balan ha karime kodenia ya ka bala ai na ka jing duksan ba ke ai na ka jingai ba la karko ye ki bakin roy balin ang apostle Paul nang tangi yo I ba kumno u Paul o ai ka appreciation lene ka jing snobu yaw Epaphroditus o bala ai bat la pendap ka jing kerdu jo Paul but hani yo I ba ka Bible ka tu ba ka ta ka jing ai jokini ki reungan but nikong kumbali kren shapang Abel ba ka jing ai jo Abel de ka jingai ka jing knya jo Abel de ka jingai ka dangyai kren wat hadu hadin bau la yapru kata ka dei ka jing ai jong ka jingai ka benta ka besar ka ei ka jingai jong eno ka kum ka Hebrew ka wailen non ka besan hani nong top si Hebrew wang ka jingai jong U Blei hadu ka sni bala penken ria ya U shabaneng ha ka jing romno klem yo I ya ka jingya kani ka dei ka jingai jong U eno hadu ba un yo I ka jing romno ni krani ki ski ba khadu ni krani ka jing romno ba Jisu wan ban romno I ka balan pidei ban yo I ka jingai U eno ba ka jingai on romno I pi ka jingai ha ka tinu blei ka jing pentre kam ya ka jingai jo pi ka tinu blei on romno ye pi da ka jingai ba da ka bor jong umen si makod kumta ka jingkan tu ye pi
What do borno ban ngai ya ka tinu blai. Lene ban plan ke jingai. Lene ban yang ke jingai jo ke tinu blai. Lene ban le ke ke jingai ka ba pingai ka kum ka tin jo blai. U enok dan shu apertai. U blai la pen ken ria no yo u na ka pertai shabane. But shua kata on the Bible shua bon pen ken ria no yo enok la plaba bahaya u bau pen snow bahaya blai. Daka jingai u pen snow bahaya blai. Kanunu bau enok ule daka jingai. Namala ya tu baka jingai jo enok la pen ken ria no yo u na ka pertai shabneng yo I ka jingia. Ni don ban ngai bat bau blai ula ban pen ken ria no yo pi. Wat na kata ka jingia, wat na kata ka situation ka besniu, leni ki jingia kendo ka besniu, but omde tang kata wat hadu ban pen mi pat ye pi na ka jingia pru, leni ban pen im ye pi na kata ka jingia ka bau jisuang utau bangai hanga wat lau la yap on pen mi pat ye u. Leni kumbau Paul wong haka shiklim mat on pen kala duri yengi bani shembau jisu hakil o de daga jingai kabenta ka besan daga jingai la pen snow bahayo blai ong nong talk ka shitisi Hebrew kala nong bakat wave kat ban real ngai ba u blai udon kabar haka ni ka tukon ngay bầu long và ai nong ye kita bầu wa ye u nanta ka jing ka jing ka bangi ngay bầu blai u your snow bangi duai u don menta pi don chibo pi don ha kene ka kamera lada pi on ngam ngay bầu blai u don ha kene ka kamera kanom pen kan ria stay u blai na mar ba pi bump na mar ba pi ngay pen ban u blai dan ulong omnipresent God blai dan ki jeka baro u tiplut u itulut but u don bor u ba crow bor na lord ki bor baro but day tang ba pin ngai la pen sko ba ya u henry nga kwa ban ye tu ye pi ban pulei get khot Bible chapang ka jimbam ngai ka pen pitario blai ngani ye tu ye pi ha ka kitab ki jingngeit ka lenong ka bakat sao bakat kot bakat wei kat ar polai but ar po sao ngan puli ye kene ka kot ka bale ya tu chapang bau Moses upa ya ki kat armut ki ramba jong ki kon Israel man la ki jai but armut kila wandra ya ka kubor jo ke jingai but si paumut ki pangai kila wandra ya ka kubor jo ke jingbangai bagai ke bajia hani tongin ye pen kitab jingngeit kat sao kat wei teu try ulo ongo Moses hadu kanu kini ki briu kin ya pen bitarianga nong thol si ke bruang la pen snow hayo blai de jingai henry kini ki sipomut ki spice ki nong sentiat ki pen bitar yo blai na mar kim ngai u blai wang kum ne biang o Moses tak la noru ki long ki bom ngai ana na mar kita ki dak phala baro bangala le deng jongki ngan shok ye ki da ka ba yap them but ngan pen spread ru ye ki te ye me ngan pen long ka jai pen riu ka ba kham krau but ka ba kham klan ru ye ki Lada la ya tul pa ye pi Lada pim ngai ka ba mut ka jinge kan long yau tai u bom ngai ka ta ka dei ka ei ka bang yo I dan bri wong balai la ya tul pa ba kam chia ka shom ha ka jinge to pi blai wong yo Moses bangan ya lam ya pi sha ka ri kanan henry bon ba ne ki la yap ki ba mi na Egypt ki la yap lo dari cloud tang armut ki balayok bandrum kaleb ba Joshua
balai namar kimnai. Lada yatul pa yapi baka klam kanama ban kta yapi. Lada pimngai kata kanlong ka jingdu jopi. Lada pimngai kanlong ka jingyo anong jopi. Kasong api kumno pi interpret lada pin batai kumno pin priang bat kumno pin kentai. Kecil tul pa kawan kecik sur U Blei ke keren Henry kasong ha kecibam ngai mental dangin spek ni kecik kali kalong haba U Blei ongan ya lam syrik kanan Henry balai ki yap no ari klau kajuba kalong nama ki bom ngai nanta ka dekat ka babut ngiyo ini kot ar fulai kum no U Blei wang da shisha kinom yo I kata kari ya kabangala smai hakikpa jongki kita baro ken kibala pembitar yanga kinom yo I ka nanta ka dekat ar fu sao gong henreu shikri jongau kale na bau don ka chimut ka baper bat bau la bot yanga biang biang ya uken ngan ya lam shigata kari syaka ba ulale bau sembai jomu kin yo yaka ringkat bat u Joshua kene kadai kaktin ka U Blei hadu kene ki sni ki bregong o ka jin tulpa kam day ki kentat habon ba kata ka kanchia haba kamjia balai kalong kumta ki jinggali kimi Henry ka shong ho bangai bat upam ngai nginyo iyang ni kat armut la lek ban sentiat ya keri kanan armut kingai ban yorong sya keri kanan bat kila yo shisha keri kenti hakanan ki sipongot ki bangai kila yaplut hari klau om tang maki rengkat kita ki bangai ya kaktin jongki kila yapno hari klau Bible kaya tu polong ke jinong paralop bagi bring bersniu kapen put plak eka kor babha ke jingiasyllok pi bat ubriu bamngai ka patling no ke jingai ke jingyo jikai jopi ya ki jikai ki bom don jingai kapen long ya pi ba pin paidi no ne pin du no eka jingar U Blei bat ke jingkot kalong connect yelati bat ki briu jong ke jingai baka ktin U Blei kam tame bar min sem bakot haka kertegu Jisu baka ta ka jingat jopi kanwan ra ya ka jingem bakan jialong sikawai ka jingkali lani katu kan lani sikawai pat kiman kimanga kwa ban pen EAP ya kita ki riungai baka kamba ka jia katu kan ni ki kamba bat ki jingpen kia lengba ka jingat jongki haka testament kabatamai Jisu u pensanang ni ka jingat kanong kanan haba kadon ka khon jo kan ka bapan ka lecho Jisu walo la pentut kaya kerpat hadu bau Jisu wang ngampat yo I ka jingat kum ka de ka briu ba namar ka jingat jong pa ya ki khon yo ka khon jong pa la pen kia nanti sikawai pakai jingai ke kentai ke bapang bisna. Kabala lut ki doktor ban sumar kat an snem ke snam ke cumi baik nak met jongka bleeding. Issue blood. Henry anda ba ko ongan ngai ba tang syok ta yo Jisu ngan kia. Nda kala kita ke borno Jisu kala wan ka. Jisu wong ba kita. Senran jong kan upat ba. Manu bala banti way bakta Jisu ngam don manono bakta namar ka bor kamino kata ka kentai ka lek ban tu kenra de manga but kaya tu kay bakangai bau Jisu ang ko kon ka jingat jo pa la pen kia ya pa kala ngat ka snam hanta hi ba kala kia namar ka jingat jo ka ong Jisu niyo I ka jingat urang ba sispa habau la lek you can do yo Jisu dau shikri jo bapang barwang kenrat memla ban wan shiying naman na don hake ikhtiar ka bamlang manomano ban rum shiying jonga shukran na kaktin Jisu ang kat ka de ka jingat ngam shem
Breu betip ya ke ikhtiar ya ke bor, bat ya ke tin jong ke bor. Bau jisuang kilai, lapen kia syukri jomei. Bat la syam jisya bah ke kenta ke minute ke sekon bau jisu kren, lapen kia yau syukri jomo. Kini kedai ke ek bang yu i, ke nuksa, ke jingngeit jong ke Mary, bat ke Martha, na ke bentau Lazarus belayap. Ko ang kini ki armut sipara, habau jisu la wan hadin sauski bau Lazarus belayap. Yung la damedon unam ya upara juni. Jisu ang hangno pipo yu, kaong hajing teplas mayutung. Baru jisu ang ka jingngeit Lada panggil ko Martha panyo i gebora U Blei. Baka Martha galengai galapan kendria yo mau kang bau jisu le kren yo Lazarus bau Lazarus ulami ubreu baim wat ola smayu tung ulayap hadin sausni. Kene kedai kan jingngeit ni yo isu hani ya kata kai ke bau jisu ang lada pangat panyo i ke buram U Blei. But ke jingkai kabang yo i hani warna ke kitab Sam ke balai posau ke kot baarfuar ke yetu norway samuang utrai upen im ye ke bensim jong ki syakri jangu. But yo way ru ubashania lani ubanget hau on penrem nga ay pi nga tin U Blei but nga one na kentu ya pi but in one shaka jingngeit ka tin ba pi kren na ka jingngeit what kren ka tin bon ngai ki jingmot jo pi bor positive mot ke ba ba nan ta ka jing pa jo pi pa da ka jingngeit ye nga ka nong rim jo ka tin U Blei what like jing chia saudong ikumba om lasu ban pen ba Henry ngai ka tin U Blei bakan ba pi pe ka met jo pi dap de jing pang jing crow pi yo ka report pa pim lasu ban yo kia ki dan ki chingpang ki mama ki besirkai ki ban sayam ki ba ki wei ru ki yap nam da ka chingpang Henry ngai ka tin Jo Blei baga ta ka jingngeit jo pi kan pen kia kan penem bat kan kerku ya pi to long pi ki breu ki madap de ke jingngeit pilaban pelip ye ki sumba me ding jong setan da ke jingngeit Ephesus nriu non khot ba kan riu Paul ong to ship ye ke sti jong ke jingngeit hak ba pilaban pelip ye ki sumba me ding jong setan ba jobaman Wat nam shifting, lada bidai ban sumar, yagini ki breu ba pang klam menta. Lani lada bidai ki breu ki ba pila ban yami yawan sheneng sharum. Lada pilong ki breu ki ba pang na ganunu ka chingpang. What shifting, pin nomiyak pin im ong Norway sam chispakat pra. Ngan nomiyak and ringan im ban bena. Ya ki jing le bha ke jo try pi don ke jing don kam ha ki ki personal needs jo pi ki ba kan ja men sim tuai kam ba U Blei kan jia pi don ke jing don kam ha ka ying ke sem la ne ki jing pule jo pi la ne ka rep ka riang la ne kom ki nong sen shar na ka banta ka no ka decision ka ba don kam ban sen shar men pen be one shike jingngeit ya ka tin Jo Blei Blei under kerku ya pi topin long ka breu jong ke jingngeit topin long U breu jong ke jingngeit topin long ka long ying ka badap de ke jingngeit ka bau jisu ang lada pingai pin kren wat ya ke lumba un ken ria shedurio kren de ke jingngeit ya ke ke por ngai wat nam pai din one shike jingngeit ka ba scam how try Blei un kerku nakabanta jo pi pin long ki riu krau jong ke jingngeit balada day ban popiang ya ke shiti ki Hebrew on atlang ya ke kerteng jo pi on bandap ya ke kerteng jo pi anta ban ong ba uta kata kire ki breu jong ka jingngeit U Blei de kerko ya pi ngan duwai de ke jingngeit ba U Blei pen kiang penim un kerko ya pi ne ke por U Blei ya ke kerteng ga do Jisu nganget ba ka tin jo me ka ong
But mami Jisu me ong. Unaw no wakot kerpat ya nga. Ngan paik tin ya u. But lada untuai ka kerteng junga unpan. Ya kiai baro onle ya kata. Na ukpan junga bahabaneng. Ngatuai ko try. Ba men kerkui kine barok biya snowy ka ktin jomei. Ba katakalong ba on pen imya kida ka jingngeit hau Jisu. Da kata ba kada ka jingngeit jong ki ha ka ktin ka U Blei. Ba da ka bor men sim ba kod. On pen dap ya ka jingdan kam jong ki. On pli ka lenti ha ba omdan lenti. On ya lam ya ki ha kata ka lenti. Riklau ka bomdan lenti. Mami men pen long ya ka lenti. Harish ya bomdan men pen mi ya ka ko try. Men sai ki sana jar ki breu. Tangda ki san ki kpu. Tantli ki kpu bat atli ki doka. Try ki bat donkam ya ka jingngeit jo ka jing pendap. Ka jingngeit jo ka jing penkia. Ka jingngeit jo ka jing kerku ha ka ministry. Ha ka ni shikri jo ki ya me try. Ka jingngeit ko try vi. Ka ba ki don. Na ka banta ka jing pule jo ki. Nam ta ka jing im samla jo ki. Na ka banta ka shoka shoman jo ki. Na ka banta ki kon ki ti jo ki ka yingasam. Ka jingngeit ka ba ki don. Na ka banta Blei. Ka ta ka ji da ka ba kenja Blei. Try ba it to pen trekam ba to pen donkam. Na ba mi ong ta ba ngai onam peleran buko. Da ka jingngeit au Jisu ngai kren over pamun yokia. But utaw wa jinjar unlike the jinjar. Utaw wa kuslay on pen kamen. But baga bor U Blei kan wanna be war ba pop on pen im. Daw Jisu Christ. Haga kerteng ka daw Jisu ba Nazareth. Amen.